Ka jingangnud jong ki paidbah ka thaiñ Nongstoiñ ban ïoh noh ïa ka surok babha na Nongstoiñ shaduh Sohpian ka ban pynïasoh ïa ka surok Nongstoiñ bad ka surok National Highway ka la wan urlong hadien ba ka sorkar lyngba ka tnat National Highway Authority of India, NHAI, ka la sdang ban pyntrei shah shah ïa katei ka surok kaba la shah ïehbeiñ baroh shi katta. Ïa ka jingpyntrei ïa katei ka surok kaba 7 kilometer la mang haduh 8 klur tyngka bad kane ka surok kan hap hapoh ka jingkhmih jong ka tnat National Highway. Na ka liang ki nongshong shnong ka thaiñ kynthup ïa ki nongïalam shnong bad ki nongñiah kali kamai ki la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw hadien ba ki la ïohi ba ïa katei ka surok la sdang ban pyntrei bad ki la ai khublei ïa u MLA ka Nongstoiñ Bah Maximilian Byrsat uba la trei shitom ban pynurlong ïa katei ka kam kaba ki paidbah ki la ap khmih lynti baroh shi katta. Ngi la dap da ka jingsngew tyllad ïa ka sorkar lyngba u kontraktor ba la sdang ban pyni ïa ki dak da kaba u la sdang nyngkong ïa kine ki nala ban pynbha. Te ngi kyrmen ba kane ka surok namar ka dei ka surok bah national kaba ïaid na Nongstoiñ sha Shillong, ka surok kaba la rim. Te baroh shi katta ka la dor thai kumne. Hynrei mynta ngi i ki dak ki dien ba ka sorkar lyngba kontraktor ki la sdang ban trei. Katno ngi sngewtynnat ïa kane ka jingleh jong ka sorkar lyngba u nongmihkhmat uba la sdang hi ban peit ban khmih na kane ka surok jong ngi. Te nga shu kyrpad bad appeal ïa kontraktor, la kumno kumno lada long kaba lah ïa kine ki site, kumno kaba ïeh noh ïa kine ki maw, kine ki aïu ha surok, lada long kaba lah, kin ïaleh hi ban pyllait khnang ba ki kali kin ym ïa khim ha ka por ba ki ïaid ïa ïeng ïa ka dei surok. Nga appeal ïa u kontraktor, ïa ki nongpeit khamtam ïa ki PWD, engineer baroh, ba kine ki lad kiba ki ïarung ki ïamih ki kali khamtam ka microwave kaba dei jong ka shi bynta jong ka sorkar. Kine ki lynti shnong kiba ki kit ki bah ki briew, ka long ba la kumno kumno ym dei ban khanglad, ym dei ban ïa tap, ym dei ban ïa shna khnang ba ka ïaid ka ïeng jong ki nongshong shnong kan long kaba bha. Bad ngin ïoh ïa ka jingïatreilang ha kino kino ki liang baroh. Kiba ïaid ba ïeng lynter man la ka sngi na kane ka surok, ngi ïohi ba la sdang trei kane ka surok la shi bnai shi bnai tam mynta. Bad ha ka jingïohi jong ngi hi te ka jingtrei ka kham ka long speed hi. Ba mynta ki dang trei kine ki nala. Mar sdang nangtei na Lad Bypass hi shaduh shane sha, la mynta la poi shatei sha petrol pump. Te ka dei ka jingangnud jong paidbah hi baroh shi katta ba ka dei ka surok kaban rung hapoh jong ka town Nongstoiñ. Te ka long kaei kaei ka jingkmen ha kaba ïadei bad ka jingïoh ban pyntrei noh kloi ïa kane ka surok. Namar ba la baroh shi katta ki snem ngi la shu ïai ap bad ngi kwah ba ngin ïoh ïa noh ïa ka surok kaba bha ba ngi rung hapoh jong ka town Nongstoiñ kaba dei ka district kaba la rim na pdeng jong ki district hapoh jong kane ka state ka jong ngi. Lehse ngi lah ban ong ba ka surok kaban neh shi junom na ka bynta ba ngin rung shapoh town jong ka town Nongstoiñ, te ngi kwah ïa u kontrak la kumno kumno ba un trei kham bha, ba ngin leh ban trei bha khnang ba kane ka surok kan neh bad kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong paidbah. Bad sa kawei nga dap ruh da ka jingsngewnguh ïa u MLA jong ngi ka Nongstoiñ mynta ba la leh shitom ban pynïoh ïa kane ka surok kaba ki paidbah baroh khoit ki la angnud mynta bad ki la kwah hi ban ïohi noh lano kane ka surok kan long kata ka surok kaban ïadei dur bad kiwei kiwei ki surok ha kane ka juk kaba mynta.